Uwe khynnah uban Khlad snem karatau la Khlad no hashen ha kajingja khlem dieng kablaja hinne ka step jong ka Khlad tere gujimang arhajar arpuar ha ka shnong Panitola Bernihat Ribhoi district ha ka bau dieng ubala khlem ulalet ban bet ha ka te ka Autorickshaw bat bala penlong bau te khynnah ula ha bandu e yala gajing em kat kum bala yo jing tep ute khynnah ubala du yala gajing em ude ubadang shong ha bo ka te ka Autorickshaw haring kat balai ngot kirang ba ki bekin thop lang yu nong nya jong ka te ka Autorickshaw ubala tip kerteng kom prakash sang ma saw pos nam karta but ki arngut ki wei pat ki rang ba ki ubala tip kerteng kom Lewis em arpu ars nam karta but still full marwen life waste nam karta ki bala min saw jurbha bala pen kit no iki shaberni hat PHC nagbanta ban yo iki la jing sumar lại bây giờ mà lại một